Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Niwan Kai Hadia. Te ïa mynta ha kane ka video nga mut ban ïathuh ïa phi mo, nga kwah ban kren da ka ktien shnong lajong namar don ki para shnong kiba aïu mo kiba kwah ïa nga ban ngan kren da ka ktien lajong. Te ngam dei mo ban klet ïa ka ktien lajong, hap hi ban kren, na ïa judge ïa kata ka jingkren jong nga. Wat lada phim sngewthuh ïa ka ktien jong ngi ruh, sngewbha sa ïa comment, ngan batai ïa phi mo. Te namar ba ktien shnong jong ngi tharai kham shem jingeh hi ba phin sngewthuh. Te la katta ruh namar ba ki nongsupport jong nga ki la ong sngewbha seh kren ka ktien shnong lajong mo. Te na kata ka daw nga hap ban kren da ka ktien shnong lajong ha kane ka video. Te kumba nga ong, lada phim sngewthuh, sngewbha te ïa sa ïa comment, ngan batai mo. Ha kane ka video te nga kren beit hi da ka ktien shnong lajong baroh mo. Te ngan pyni shuwa kumno ban aïu mo, tang ïa une hi nga mut shet da une u spareu mo. Te bad kane ka dakharang khian mo, kane kaba rit. Te ngan shet lang ïa kine shet jingtah. Tu dui nga wa phah klam nga riang i ktien, te ra klam nga mo. Te peit ra sdang nga katu shet ïa une u spareu riang i ktien, ong i u spareu, da ne ter kane le ka ra khalong mo. Te me peit wan tu dui wa support ha nga, wa phah klam nga. Te khamtam ïa ki para chnong nga leh hini wi ka mo ong nga, ïoh klam nga riang chnong, te ei ïoh sdang noh nga u wah, da ne te ïoh chet nga mo. Te peit mo ra sdang u wah une u spareu mo ta o. Nga mut u khut ri khut na se ka te mar peit nga jubang ra ri khut nang, te ne te da ta ang o ri ta mo. Te peit nang ta nga ka te. Te leh bok nga hini ra ka kot leh ïoh u sung u pynlang da. Ra dep nga u. Peit ïoh nang ïoh wah nga u katu mo. Ai kmai kmai le to nang u tuid u te mara chet. Phlak noh tuid u nga. Ra dep nga u ah, dep ne te, te ïa u sait nga u sa shisien mo. Ïoh noh shuwa ka kane ka um mo, ïoh chet nga. Te ra sdang nga chet mo, peit iti phniang ra theh nga hitu, te ra ju phi nang ra ing bha ki, te nangkong ïoh ïa shuwa nga ruh ni u puiat mo. Te lang ba ing ni wa puiat, wa ing, wa rasun mo, tu ïoh lang kam te, ka wan te ïoh chet mo. Te ju phi ra chem ta puiat nang, te ra chem ta puiat, dep ne te te ïoh ui nga sa u nwai mo, nwai. Dep ne te ïoh ui sa u chyrmit mo. Chyrmit khadiat. Ta king biang. Hap packing haduh wa la ju bang bha kine ki tiar ki tar se. Kine ki tiar ki sying ki rason ki nai. Hap ping. Hini wi ong khadiat he ma. Khadiat he ka ong wi ong tu yu ong. Bat he ong. Ing nai o ing khaw me nuan ju phi. Ong tu khadiat he ma. Te ka tu te ra ju bang ha nang ki tu ki tiar ki tar ki tu ki kraw kreh nga. Te ïoh tun noh nga shon ïoh pharaw ma. Te ïoh nga sha bloh wat hini ma, bloh. Khadiat hini ba nga nong tu ïoh. Ïa to kthang bloh ba than. Mara kthang ri bloh. Shlap ai ïa chur ïa dir ïa bam. Te daw te, te bloh khadiat he to nong mu. Tu ïoh nga nang phlak na tu ïoh ta. Nga dei lum khwiaw da tip de, shynna ma shynnar ma, ta ka te leh ma, te ïoh u, te mo chwa nga, ïoh u, ïoh u, thnam ma, ïoh u, wai nga chibet ban. Wai nga ma, ïoh pat nga ban man u. Ei, khai swa re de, shynna de re. Sa ju phi, ra ong ïa phi nong, nus pharaw te, ke pura tun he ju phi ka wa bun u na, ma ra i u te khadiat he u. Ju ma abuit tu u, ju, te khadiat he u hai tu, te han la ka te leh, te ka wa ra tu i nus pharaw te u, tun noh nga sa kani ka, ka long kam ni tun nga ni bha ngat nong, kria rang ka, bun chei ka nong, ïoh lait ki khon u, to chei chei kani ka me chei te, ïoh noh hini kani ka, ka long ma, ra tun ka tu ka long, te tun ka, te ei ngo u, thnam ka kam sa, chibet chipur re se. Te ïoh u, te ong nga leh khadiat he hitu, ïa mara tun nga tu ka long. Te ïoh ei u, thnam hitu hawa nu ha. Te ong nga katu he nang. Te ïoh u. Ka ba ong hi nga ïoh u nga thnam sa chibet chipur. Te ra i hi kani ka, jhur nga se. Te mo biang sa chibet ma. Te katu ïoh wai nga ma, ïoh wai nga da hoi ma, puhur ma u, rwa ma. Te ju phi nang ra, ju bang ha, to re. La te pait katu, ra, i kani ka, jhur nga nang, us pharaw, wa ka ra ka long, te kam wen cha ju bang ma, em ra ma, te ïa comment wan ma, te khamtam, te kitu ki doi ki wa phah nga, man u, leh nga ini i video, ri ktien chnong ïong i, te ra leh nga, te pait ma ra ju phi kini video, te ïa dam ru comment, kam wan da sniaw phi, a klam nga ri i ktien ïong i ma. Te kam ni dan hi video ne ka sngi, te ïoh pynkut na kini video ïong nga heini, te khublei chibun ïa kitu ki lok nga ma ki wa ra kyrchan ha nga met wa mynsiem, det ne te nang kyrchan chok chok. Te kitu ki lok kum pu em u kyrchan nga leh ki para chnong nga, te khamtam ma ra ju phi kini video. Te ïa dam ru u kyrchan nga ma ïoh smat poi thong nga. Te kam te dan hi, khublei chibun, khublei chi hajar nguh. U Blai u em lang chirup wa phi, ïoh jok ri chai i khiah, det ne te ïoh u man khih man khan, waroh hi i, te kam te dan hi. Te bye, ïa chem wan i next video ma.